Te ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba ngan buh kum ka khubor bad phi ki khynnah ka long kumne. Ka long na ka Jingrwai Salm kaba 37, ka dkhot kaba 8, ki kyntien kiba ong, to wai noh na ka jingbitar. Mano ba la ju bitar? Bitar phi ong dom em? Mano ba la ju dom? Bad kaei kane ka jingdom? To ngin ïa peit khyndiat. Phi la ju ïohi ïa ka jingdom? Ym pat ju ïohi. Mano ba la ïohi ïa ka jingdom? La ïohi. Kine hangne? Shadien ym pat ïohi. Ym pat ju ïohi seh ba i mei i peit ïa phi kumne. Ym pat ju ïohi. Ne, i mei i peit ïa phi, i ma ïa peit ïa phi tang shi wan rong ma phi. Ha ïing i mei shong, "Hi khun." I leh kumto. Ym leh em? Ba bun sien lada phi leh da ka. Dei em? Ne, shu buh mynta. Phi leit tuh khulom na dukan ki briew. Haba i mei i tip, da wan ha ïing in ong tharai ïa phi, "Khun, phi tuh katno tylli mynne?" Ong, "Ar tylli." "Sa leit biang lashai khun, tuh sa san." In ong i mei kumta. In ong kumno? Bad nga te mynta te da u dieng la bat. Te la ïohi ne em ïa ka jingbitar? La ïohi. Da kwah ïohi ïa ka jingbitar, da phi dom ïano ïano, sa peit ha ka ïit ïa lade. Peit ha ka ïit ïa lade, oni ka jingimadur. Dei em? Ba ha briew ne da dom briew. Da leit ruh kumne beit te la pynat. Une dohnud ruh la long kum u lum kylang la shna lum. Dei em? Te kane ka jingbitar em, nga shait lap ka don bun ba ha kine ki khynnah rit ruh. Mano ba la ju bitar? Mynne nga kylli mano ba la ïohi jingbitar. Ïathuh ma ïa nga mynta na pdeng jong phi mano ba la ju dom briew. Ta. Tang iwei. Ta. Ta. La jan lut, la jan lut. Tang kine ba dang dom briew, ym pat ju dom ïano ïano. Ta, pynhap noh. Lada phi dom briew phi shait leh kumno? Shait leh kumno, nga shatei nga shait lap. U don uwei u khynnah u dom ïa nga ba nga pyndom namar u ïam. Ynda la ïam, nga ngam ju khroh ïa ki khynnah ba ïam. Ngam ju ong sngap noh kumta kumta. Nga sei ka mobile nga ring video. Nga ong to ïam bha ïam bha. U dom ïa nga u rap u dait na labong ka jingsmit. Kata nga lap ba ki khynnah ki dom. Phi shait dom em? Ynda dom. Bun sien ki khynnah haba ïa dom kumto khamtam ki shynrang shadien. Ïoh nga de te ïa phi de te. Sngew kum ban nguid tylli. Hynrei um long dei kumta. Teng teng ïa dom ha ïing shipara, shipara ïa dom, mano shait ïa dom shipara. Kynthei haba ïa dom ym ïa nang ban kurai ei, shu long ba ïa jrong shñiuh ïa tan ban shñiuh. Shynrang pat u ïa lympat kumta ter ter. Dei em, kata ka dei ka jingbitar. Namar ki khynnah mynta haba bitar ïa ki ba la heh shait leh kumno? Shait leh kumno lada dom ïa ki briew? Phi shait leh kumno? Shu buh mynta mo. Phi dom ïa i kong. Te i kong ïa phi in ong khi duh. Shim ka tin khatñiut kumta mynta. Nga tharai phin leit. Phin ym leit em. Bad kan ym leit, bad ka phai ktien ruh be, be, be. Dei ne em. Khynnah nga shah lap kumto. Da ong la dom ïano ïano nga ong ki shim ding kumta mynta. Da, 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 da. Kumta ruh ki leh. Kata ka dei ba ki la bitar palat. La bitar ki khynnah. Na kata ka daw ka don kane ka jingbitar em. Ka don ha ki khynnah. La shait lap em, phi la shait kurai ne em ïa ki briew shynrang. Rah kti khyndiat. Nga thikna la kurai teng, wat ju thok. Kynthei la shait thap ne em ïa kiwei, ïa kiwei. Ym pat ju thap. La shait pynïam ne em ïa ki briew. Wat ju thok. Phi thok ym long. Ta. Hato kane ka jingbitar ka jingdom ka don tang ïa ki khynnah. Ka don ha ngi ki ba la heh. Ha nga ruh ka don. Ka don em ha ki samla ruh. Ha ki samla ruh ka don. Bad Khamtam lei lei haba don ki samla phin sa ïa shutia, khamtam ki samla kynthei, wat ju ïa tama. Teng teng da kren lem to to. To em. Kim peit te teng ïa ka dur ngi de. Oh, phi ong kumta. Kynthei te. Kumta, kane ka jingbitar ka don ha ki samla. Ka don ha jong tymmen basan ba la heh kumne. Ka don ha jong mei ïeit pa ïeit. Shisien ngan ïathuh khana ïa phi. I don iwei i longkmie, iba ha ïing jong ngi em. Namar ba i pang kjat, te i thiah ha ïing. Uta u khun pat um tip te ba i thiah ha ïing. Ynda la dep kam, u leit kai noh. Tang ba ka ïing hyndai pat de ha ki por kito 2002, 2003, ka don tang kawei ka jingkhang ban mih shabar ban rung. Uta u khun pat, u leh kumno, u khang noh ïa ka ïing. U leit kai noh, leit siat marble. Ita i kmie pat de namar ba i pang kine ki kjat baroh arliang, te i thiah ha ïing, ynda la dep, ynda la kyndit na kaba thiah, shait long kumno, i sam paikhana. Sam paikhana la mut mih ka ïing la shah khang kut. I la kulmar hangta, kulmar ne em, dam ïoh. I la khot ïa no ïa no ko, kumta kumta ruh ym don. Kata ka jingsam ruh ka la long palat. Ko bah jar jar, ko kong jar jar. Ka khun mrad kumta kumta. La dom palat dei em. Ha kaba khatduh namar ba i la ayu palat, la sam shabar palat, sam paikhana palat, i la bitar shabar palat, i la kren kulmar ïa ki khun ruh. Kin da ïa wan shibit ngan leh kumta kumta ïa ong. Ha kata ka por uta u khun u wan kein. Uta u khun pat u kham nang leh ak te. U la ïohsngew ba i mei la na poh. Na bar um ong re kumno ong, "Yes, mom." Ïa i kmie. "Yes, mom, yes, mom," ek saw ong i kmie. Ong u khun, "What do you want, mom?" Ong i kmie, "I want to kill you, me." Kumta ruh. I mei shait dom em ïa phi? Shait dom. Nga thikna beit ba shait dom. Da dom i mei shait leh kumno? Ha? Shah bom. La bthei lut. Da dom i mei i shait bom, shait dat, shait shoh ma. Ym ju don em i mei da dom to i doh. Ni jingdom ïa kane to ngan doh kane. Ngai. Ym don em ong kito ki kmie. Nga trai ym don re. Haba dom ryngkat da u dieng. Nga mynshuwa ruh nga la shah dom. Haba i mei i dom kumto tang ba nga ruh nga dei u briew ba bitar, ngam ju bam ja. Nga thiah la ka thiah. I bah jong ngi da la dom ïa i mei i law lut ïa ka jaiñ shim noh kane jong phi i kai lyngkhuid noh. Shisien por tlang i ong nga la jan ïap ak dukhi. Kumta. Te kane ka jingbitar ka don lut ha ki baheh, ka don lut ha ki mei ïeit pa ïeit, ka don ha phi ki khynnah. Ka don wat ha ki mrad ruh te. La ju lap ne em ba u mrad u bitar. Teng teng u masi u nang ïaid phi pynwit u dung da ka reng ïa phi. Dei em? Teng teng phin peit u ksew lada phi pynwit u dait. Balei u bitar kein. Te kata ka dei ka jingbitar. Te khyndiat ngin ïa phai. Kumno kane ka jingbitar ka ïoh rung ha phi? Ka rung na ei? Na shkor. Nangno ka rung? Ha por nang sa ham ne ham jluk. Ka rung. Ka rung por sa ham. To kane ka jingbitar ka la don lypa hangne kein. Ka don ka jingbitar ka shong hangne bad hangne, ar jait ka jingbitar. Ïa kane ka jingbitar ym lah em ban leit pan nano nano. Ym lah em ban thied nang thied na dukan. La ju don na shane ba ïa die. Leit ïa dukan ha song lang ba i jingdom kong 1 kilo. La ju don. Ym pat ju don em. Lane kane ka jingbitar ym lah ruh ban pan kylliang. Phim lah ban ong ïa tymmen basan. Tymmen basan lashai ngan leit jingïathoh nang ai lang da ka jingdom jong phi ngan rah nga. Em lah. Ka dei ba don hi na lade, ym dei mo ba phi pan na i mei. Phim lah ban ong ïa i mei. Ka sopti phi lah ban ong ïa i kong. Kong ai lang sa ong katu ka sopti ba ngan phong nga kumta kumta. Ïa kane ka jingbitar te phim lah ban ong. Kong ai lang to ka jingdom shi khyndiat khynsoit ngan rah. Dei em? Te nangno ka wan? Ka don hangne. Balei ka don hangne phi tip? Uei u kpa jong ka jingbitar? Soitan. Phi ïa dom em ne? Hato ïa plit don Soitan em don? Ym don. O, u N. Ani ta te. Ngin ïa leh kumno ta u N. Shu khlong na ktien. Khlong noh. Ta te da khlong te shiphang bro. Dei. Ta. Kane ka jingbitar ka dei ka jong u Soitan. Ka dei jong u Soitan em? U Soitan u ïoh ban rung ha nga bad ha phi, ynda la rung u shong hangne khap. Nangne u kiew hangne, u pynkyllaiñ ïa ka khlieh, u pyndom briew kumta ter ter. Na kata ka daw hadien ba la bitar ki khynnah ki shait long kumno? Lada bitar u briew u leh kumno? Namar ba ka dei ka jong u Soitan em, ngan ong ïa phi, haba bitar, haba phi la dom, ka mih ka dur ksuid. Sngewmane em. Nga kren ïa phi. Ngan ym kren shibun tang ngan ong, "Hi." I jem em? Hi. I mane em? Nga kren ïa phi ruh, balei leh kumto. Nang shabai. Dam mon khi leh noh shi ïing ruh. I mane em? Don leh tu khnap la. Kum kito ruh ki don. Dei na kata ka daw, haba don ïa kane ka jingbitar, ka dur ka kylla. Ka long kum utu u briew uba don dur ksuid. Ma. Na kata ka daw, une u Soitan ynda u don ha nga bad ha phi u pynbitar. Ynda la pynbitar pat de, phi tip. La poi ka jingïania ka jingïadom bad no re bad no. Mano ba ju ïadom shipara? Mano? Tani, dang don hi khynnah ani. Ïadom balei ïa kane sati. Namar nga shait lap te ki khynnah. Thad ka thai ka mai lang te mai ka phong bai te ngi la jong. Dei em? Hynrei ynda u don une u Soitan ha ngi em un sa pynlong kumta. Un pynbishni ïa kiwei. To ngin ïa peit. Lada kane ka jingbitar ka don ha nga bad ha phi ka leh aïu? Ma. Ka leh aïu kane ka jingbitar to? Kaba nyngkong eh kan ym pynkmen ïa phi. Kan ym pynkmen. Shait don ki khynnah ha ka por ba dom phi kmen? Ym ju don em? Ta. Ha ka por ba bitar, kane ka jingbitar kam ju pynkmen. Balei? Namar ba ka dei kaba ym lah ban pynkmen ïa nga bad ïa phi. Shu ai nuksa mynta, ngan ong ïa phi tang kawei. Lada i mei lane i para jong phi i dei i dap snem te. I dap snem i para jong phi. Phi ïaleh kumno? Ïa wanrah da u cake. Shait bam cake em? Shait bam em u cake? Phi ïa bam cake, phi la ïa ot ïa uto u cake, phi ïa rwai happy birthday. Phi ïa rwai kumno? Hato ïa rwai khyndiat? Em, nga khlem dap snem nga to. Mo. Ta. Kata kan la ïa rwai happy birthday to you. Kata te bym dom em? Lada dom pat rwai happy birthday kumno? Happy birthday to you. Kumta em? Haba ym dom phi nang haba rwai style. Happy birthday to you. Haba dom pat happy birthday to you. Kam pynkmen em? Kam pynkmen. Na kata ka daw, kane ka ktien jong U Blei ruh ka ong te ba ka jingbitar kam ai jingkmen ïa phi. Ong ka gospel Mathaios. Nangta lada phi don ïa kane ka jingbitar, ka ïalam ïa phi sha ka jingsniew. Nga la ong mynne, kaei kata ka jingsniew ka long phi ïashoh shipara. Ïashoh shipara, phi kynmaw ne em u Kain bad u Abel? U Kain bad u Abel. Phim ïa kynmaw? Ani, sngap ba ngan ïathuh khana shaphang u Kain bad u Abel. Ei, kine ki khynnah rit hangne. Kato ka kjat balei ka tam ka jrong ïa ne? He? Ai ka liang noh ïa nga. Ngan rah nga shnong thliew ïa no ïa phi tang kawei. Ta. Na ïa rah ka ïa ka kjat sha jrong. Ma. Ni shong ha ïing mane rah kjat sha jrong te. Kam long kein dei. Haba shong ha ïing mane shong beit. Nga naduh mane shong ha ïing mane nga leh se kumne. Nga leh kumto. Shibun nga nang shong hangne, i tymmen basan nang ong ngan ïa rwai nang tang nga pat. Ngam leh em kumto. Te ka daw, haba shong ha ïing mane shong khap, shong beit. Nga la ong em khih wat hala. Namar balei? Lada phi khih. Wat nym khih. Ta sngap na kein. Ta ka don namar ka por ba kum long kum jang te. Mo, ka don ka por ba kum ïoh rah ïa ka kjat shajrong ruh. Teng teng nga ka don ka por ba nga kynjat ïa u briew ruh. Dei. Ta, te sngap na kein ngan ïathuh biang dei. Ngan ïathuh biang shaphang ka jingbitar. U Abel mynne nga la dep ïathuh dei. U Abel bad u Kain, u Kain u pynïap te phi u Abel shipara trai. U Shem u lympat u pynïap shipara trai. Namar balei ba u bitar palat. Na kata ka daw lada phi don ïa kane ka jingbitar em ka ktien jong U Blei ka ong kumno. Uta uba bitar u pynroi ïa ka jingsniew. Ta, sa kawei pat ka long ba u briew uba bitar un ym jop lano lano. La ju shem ba u briew uba bitar u jop. Mynta phi khreh kot long exam. Long exam phi khreh kot phi dom briew. Ong na phi dom ïano re ïano. Shibun mynta nga tang shu kynduh ïa phi nga ai shi thap na khlieh tang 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 tang. La dom em, namar shait ong em ki briew por exam ym long ban thap khlieh. Nga pang ai kumba tem drom ni kein. Phi te la mut beh thong ïa nga. Lada ym lap, la dom. Te la khreh kot. Da khreh kot ruh phin ym sngewbang. Ne sngewbang ne da khreh kot dom. Sngew, ym sngewbang em, nga thikna, lada khreh kot ha ka por kaba phim dom ki khynnah ki ryntih bha kum u lain. Da khreh kot ki ong kumno. Ngi kiba la heh ngi ïa pule, phi ki khun, to kohnguh ïa ki kmie ki kpa ha U Trai. Dei em? Khynnah rit, phi ki khun to kohnguh ïa la ki kmie ki kpa ha U Trai, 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 Trai. Kut kynsan. Ïohsngew nangta Trai, shane Trai, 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 Trai. Dei em? Dei ba kmen em, pule kumto. Lada phim kmen, da ong pule kein, phi ki khun, to kohnguh ïa la U Trai. Tang kumta la kut. Hynrei kata kein, kane ka jingbitar ka ïalam ïa phi sha ka jingbymjop. Lada phi bitar, phin ym bang shuh ban khreh kot. Phin ym bang shuh ban bam ja. Phin ym bang shuh ban leh ei ei. Shibun mynta phi la dom briew mynstep, mynsngi i mei i ong, oh, ïalam noh sha Mairang pynthied juti ïa ine. Da dei bym bitar em, ka mynsiem te la tuk shi tuk hi kein la tied. Klong snam ym tied shuh tuk, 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 tuduk, tuduk, tuduk. Kum kulai ba mareh. Na kata ka daw, phi tip nga mynshuwa namar ba nga kmen, ong i mei ban ïalam sha ïew Shillong, ban ïalam sha Shillong. Nga la thiah, nga la thiah, nga la khreh lypa shuwa ban thiah. Nga la phong juti lypa. Nga la kyndit 11 baje, mei, la jan shai. Em, thiah biang 1 baje, la shai, em, ka jingkwah leit Shillong. Da la leit pat de jaka ban wan buh sha ïing, hap buh sha hospital, la tlot ba la pri ba la. Te na kata ka daw, kata baroh ka dei ka jingkmen, lada phi leh da ka jingbitar phin ym jop. Shynrang shadien. La ju jop ne em da ïaleh bor da ka jingdom. Pynnoh i bor tar. Dei. Shibun mynta itai ine tymmen basan i nang rah ïa ka bor. Shin leit shin kyrdem na ka kjat. Jop tharai ïaleh bor kumta. U referee un sa ai prit. Sa ïa kito ba saw tak. Kaei? Red card. Te ka dang jop ka team la shah ai red card. La duna briew, la shah thep ka kol hap kit da ka khoh. Ym lah ñiew shuh. Te ka ïalam ne em sha ka jingrem. Te lada phi leh bor ruh phi leh da ka jingbitar, phin ym jop. Phi ong ngan da leit itai ngan ai ba shukor na ka dur, ngan shukor dam beit, u referee u la sei red card. Te la rem noh ka team, la duna briew. Na kata ka daw, ka jingbitar kam ju wanrah ïa ka jingjop. Kynmaw bha ha, wat ju ïadom ïano ïano, wat ju ïabitar ïano ïano. Sa kawei, ka jingbitar ka wanrah ïa jingbabe. Sngap bha ne kata lei ka ma bha te. U don uwei u longkpa. U don tang iwei i khun ba dang 4 bnai. U trei sha lum. Ynda la trei sha lum, u don bad uwei u ksew. Ka lok ka la ïap noh. U sah lyngkha sha lum shu buh jngai nangne na shnong em. Sah sha khlaw te. Ynda la sah sha khlaw hangta ha kawei ka sngi. Namar ba la lut ka jingsiew, ba la lut ka jingsiew u hap ban leit thied jingsiew sha ïew. Ong noh mynta na shatai sha khlaw u hap ban leit thied sha ïew Mairang u ïaid kjat. Te u ong kumne, i khunlung ngan bah lang i khunlung ruh ne shibit da wan hap kit em ka jingsiew. Te leh kumno to. U khot ïa u ksew namar u ksew jong u stad bha. U ong ïa u ksew, wan hangne, peit nga ngan leit thied jingsiew. Me me dei ban ap dngong ïa i khunlung ha ïing, nga pynthiah. Ap ïoh ba ki wan ki blang, ïoh ba ki wan ki sing ki suri, ïoh ki bam ïa i khunlung. U khla u bam em i khunlung. U sing ruh u bam em. Ynda ïoh i khunlung lei te phi long kumba ïoh dohnud masi mangi te u khla. Ta ka daw uta u ksew ruh. Ko u ksew kumtu ma um ong re hooid namar ba um nang tu. Ksew shane um ju ong em hooid. Ta phi la wow wow kumtu kin. Te uta u kpa u la leit. Ynda la leit u la ïeit uta u ksew. Ynda la wan ha ka por 3 baje. U peit utai u ksew u la bit lut da ka snam kane baroh. U la bit lut da ka snam. Balei? Phi tip jia ïa u. Uta u kpa tang shu ïohi uta u ksew ba la bit lut da ka snam em. U la dom khun ka mrad, khun ka nongtuh, khun ka ksew u la ong. Pha bam u khun jong nga. U la shim da u dieng ba heh, u la bam, u la tied, u la shoh ïa uta u ksew. Uta u ksew um la khih shuh. Khlap u la thiah. Tang ba um pat kut mynsiem. U ksew u la jaw ki ummat. U ksew ruh u nang te da ïam. Phi shah ïohi em ba u mrad u ïam. Ka daw. Hadien nangta u la sngewhun ne em ba la ïoh bom pynïap uta u ksew. U la rung sha ïing ryngkat ka ummat namar ba i khun u la bam doh na u ksew. Ynda la rung ha ïing u lap pynban kumne. Mar ïa rung u lap ïa uwei u suri uba thiah hangta hajan dpei. U rung sha kamra thiah, u lap ba i khunlung i thiah sok sok. Balei? Une u ksew u la ïakhun bad u suri, u la dait pynïap ïa u suri. Bad kane ka shyntur jong u ka la bit snam em? Ka bit snam suri, kam bit snam jong i khunlung. U kpa u mih nangta u la babe sha ba palat, ani nga la ïoh ban pynïap ïa u ksew. Mynta mano ban peit shuh i khunlung, mano ban pynshngaiñ shuh ïa ngi. Mano ban pynshngaiñ shuh lada nga leit rep, dei une uba ju ap, dei une uba ju peit ïa i khunlung, mynta une u la ïap. U la ïam hangta, u leit ha u ksew, u ksew ryngkat ki ummat, u dkut mynsiem, u ïap noh, thoi ka mynsiem ka leit noh. Sngewsih em? U babe. Babe. Te kane ka jingbitar ka long ne em kumta? Bunsien ngi ruh ngim tip bha ïa ka daw ei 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 ei. Ngi la kum bitar, ngi la kum dat kum shoh ïano re ïano. Katba ynda la tip ïa ka daw kam dei, dei em? Na kata ka daw wat ju bitar beit mo. Ta. Ha kawei pat de ka pynduh jingshaniah. Ïa ki briew kiba dom bieit, ki briew kim ju sngewtynnat. Dei em? Ïalang paralok sngewtynnat bad u briew bym ju dom ne sngewtynnat bad u briew ba dom bieit? He? Bym dom. Shu buh mynta ïa uto ba dom bieit tang shu kren kai malu mala u la dom dei. Thait em? Shu buh phi ïalang paralok bad nga, phi ong nga, nga kren nga kumne kumtai phi ong nga, khariong. Nga pat phut dang ong de. La dom em? Hynrei la dom dom pat phi tip da ong khariong ruh best. Phi ong phi, khariong, I'm good. Dei em? Ta, hynrei sngewtynnat bad kito ki briew ki bym ju dom bieit. Mo, kata, kane ka jingbitar ka wanrah kane ka jingïapait ïapra ha ïing ha sem, ka wanrah ïa kata ka bym sngewthuh jingmut shipara lok. Khatduh ka jingbitar ka dei kumne. Sngap bha sa tang kane kawei, ka jingbitar ka pynduh noh ruh ïa ka jingïadei jong ngi bad uei? Bad U Blei. Kynmaw em? U Kain haba u pynïap, haba u bitar u pynïap ne em ïa u Abel. Kaba mut u duh ne em ïa U Blei. Shu buh mynta ma phi, phi bitar ïa i hep. O, la sngewdom palat. Shin ai shi pura na ka dur thar phai kane ka ryndang shatai. I hep i la ïap. La bitar. U Blei u dang ïeit ïa phi. Um ïeit shuh em. U Blei un ong ïa phi, ïa ki khynnah kum kita un bret shano? Thikna. Ta, sha dujok. Te lada don ki khynnah kiba kum kita U Blei un bret sha dujok. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ong kein. Ka jingbitar ka pynduh noh ïa ka jingïadei kaba jan bad U Blei, ka pynduh ïa ka jinglong hok, ong u Jakob. Namar kata to bret noh ruh ïa kine, ka jingbitar, ka jingbitar shla, na ka shyntur ka jong phi, ong ka shithi u Apostol Paul sha ki nong Kolosai. Te U Blei un kyrkhu ïa phi ma. Ngan pynkut noh hangta. Te naduh mynta phi kular ban ym dom shuh ïano ïano. Kular. Nga ïohi khynnah mynta ba bun ki ïa da kait te. Ha ïing ki kmie ki kpa ki khun jong phi ïa da kait em? Peit la ïa kohnguh lut ni la i lehraiñ man. Thait. Phi phim ïohi nga por ba ong nga ki leh kumne. Ani. Da kait dei. Nga peit ïa ki khynnah mynta ba bun ki la ïa da kait te. Hani ka jingïadakait kein bun bha ba la ïadakait. U don uwei u khynnah u pep skul te. U pep skul kum mynshisngi. Mynhynnin bad mynta. Ynda u nonghikai u kylli kumne, balei mem wan skul ha kato mynshisngi? Ong uto u khynnah, khlem rkhiang ka patlun phi babu. Ong to. Te mynnin pat balei mem wan, kam pat rkhiang ar sngi ruh. Ong uta u khynnah, mynnin nga la wan te nga pat nga dei ïaid na jan ïing phyllaw jong phi, te nga ïohi phi ruh phi thad patlun te nga ong ïoh phim pat rkhiang, te nga phai noh sha ïing. Ïoh phi ruh phim pat leit skul. Te khynnah ym da la dakait bha em? Namar ba bun ki khynnah ki long kumta kein. Te na kata ka daw phi kular ban ym bitar. Ta. Nangne shakhmat ki kmie hadien, ki kmie ki kpa, leh kumne. Lada phi ïohi kine ki khynnah ba ki bitar, shu ong noh, sa ïashim number phone ïa nga. Sa shu thoh ha ka kot, ngan wan kit beit nga na shane. Namar phi la ïa ong em mynne sha dujok. Te nga ngan ym pat bret sha dujok, sha dam sait. Sa ïa jingïahi kum ki dohkha sha tu. Tang ba tang shiphang la ïa ngam lut. Sheptieng em? Te to, U Blei un kyrkhu lyngba kane ka step ïa kane ka jingïaseng khynnah jong phi. Te kyrmen ba phin nang ïa long ki khynnah kiba tip sngi.